Haka arpo artare ulber araja arpusan kum kesien jam ban Ïakhun kat kum ki kendon an persya ya karai kenbian ya kahinyo trap National Liberation Council HNLC dakatanat kampo yeng sarkar India uba Fernando Shang pliang umuktiar bala thung da kaseng na kabanta kate kijing thu ulawan mi shaka hearing bala khot da Unlawful Activities Prevention Tribunal ha State Convention Center Henry ka tribunal kam shamla sha ya ubu untap shokos namar bakapor kalakut kabala debbu tarik bantam haka khatlai tarik rumpang araja arpusan kani karai kam shamla penhon ya kaseng bat haka janmi jongka arpulai tarik ulber araja arpusan kala pha ya ka Kyrwoh lingbau ba san kupar nong trau General Secretary kam Publicity Secretary haka baula Kynnoh baka jingbam sha ban tap show kos ka pen I ya ka jingdon ka jingle san hima san sima ka bom ya hap da ka sarkar India bat ka Synshar Proxy ha Meghalaya dak bakdo bak HNLC ka yat ha ka lenti ban Ïakhun ya karai kenbian ka Kyrwoh kalaong bawat haba bot ya ki kendon ka benta trikam ka bakam ban penyo ya ka hok la pendon kam bakla ban pen sngap jar ya ka jing Ïakhun kumban syukdo na ka jing ya mer jingmot jong ka tribunal hau banai rempang bodang sudap ka sarkar jala kala tap ya ki kot ki sla ki ba pensyong nong rem ban beteng kenbian ya ka HNLC ya ka tribunal la clear do Justice Somitra Saikia ka Guwahati High Court bat kan shimrai halor ka HNLC ki snat bat ki kanhon tre kam jongka la an beteng kenbian lani weng no shu ya ka HNLC la kenbian lani ha ka tien nongwei kum ka band organization na ka benta sansnam da ka sarkar India ha ka khat sau tre gunai wing araja arpusau na ka bakado bakadon kti ha ki kampen trem bat kampen ya snam ki kam dawa pisa jubor bat ki wei pat ki balong persya ya ka riti Synshar kari India kani karai kala wan mi ru hadien shipau benai baka HNLC kala weng no eladi na ka met ya krenya sok bat ka sarkar India kumjo bat ka sarkar jela hakatayo baningkong ukala lengkot araja arpusau na ka Kynnoh baka sarkar jela bat sarkar India kimdon ka jingshim khia ya ki mat jingdawa jong kaseng haba beteng ya ka Kyrwoh kalaong bawat la ki don ki kambuj po hnrei kan Ïakhun ha ka hearing ka ban salong ha ka khandai trek uyayong araja arpusan hanong ba Guwahati jong ka jela Assam bat kan dei ka bakong san bha ya ka ban don ha ka te ka hearing khnang ban yo ban sei madan ya ki kam thok kam shukor ka sarkar India Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya